Kublaish pun pi parlok bro baju page Cristiano ya kan national mau benar te parlok bro mentang wan raj pi ya kan kai football ka bah po maran snong ni noston bala te brukum ka invitation knockout football tournament arjar player jarar posau bala penyaji kan ni noston sport social and cultural club te la shai ka sni ka quarter final ka balai ha ka ba ka je kun la shai ka sni kan lo dengan nangkiu irat kan kun persya ya ka Perles Kolkata kemudian kan ka Perles ka club na po nong ba Kolkata kan kun persya ya kan nangkiu irat ka club ka ba na nong ba Shillong. Tekan ang kiwirat kadai klub Supan po nong ba Shillong ha ka fast leg kalapan lim ya ka Kit United. Kat ba ka Perles pat kalapan lim ya ka Nyawasa. Te la syai ka sngi kini kini bandrung syaka semi final. Teka long ka jaya kun ka ba itanat bah la syai ka sngi po maran snong ni Austin. Teka kar pada pi baru ki parlok riu it page football ki bajuan page barabor ka jaya ka po maran snong ni Austin te sawan biang la syai ka sngi. La syai ka sngi en sedang ha ka por arba jeno pai sngi. Kemudian la syai ka sngi arp kendai tarik benai banding kong arjar arp sau ka jaya kun quarter final ka balai ha ka ba ka jaya kun kan long kan nang kiwirat kan kun percaya Perles Sport Club. Te la syai ka sngi ru ka don kan lucky draw na kam ta jong piki paj ba ki bawan ban page ya la kai. Kemudian la syai ka sngi ki tu ki tiket ba pithet ha ka por ba phirung ka bai rung kan long ba pinyo ya ki price hadu light liki ne ki price ki ban ai ki nop ya pi ha ka ba light liki lucky draw an pan khalai ya ki tu ki tiket bai rung page football jong pi. Te la syai ka sngi subhasa wan lupa ha ka por ar ba je khnang ba pinyo page na du sedang ha ka ba rung kan long be chis pa san po tingka we te swan ban page pan ai jinggersan ya ka jela kai la syai ka sngi kham tam ya ka sport club ha ka ba ka pan long kat ya ka tournament ka ba he ba ka price ka ko da du khat ar la tingka te la syai ka sngi subha wan ban page ban ai jinggersan ban page ban sakhi dala ki jongi khmat kham tam ya pi ki page ba nomor pa ka jela kai ka long ka ba itanat ha ka ba ka Perles ka la pan klan ba bhai ki player ki lawan ra ki player ki ba thamai khnang ba kin job bat bandrung syaka semi final. Kat ba kanang kiwirat ru kan wan rap yang play ke bakam thamai namar ba kanang kiwirat ka deka klub super division hapo Shillong te kala klan lupa te ka Perles kan kun bersaya kan nang kiwirat baru arti tim gilong ba klan bor ba wan ban page masa kila ke jong ikmat la syai ke singi hapo maran snong new nong ston te kini ki player ki banga pen EP ki deki player jong ka Perles Kolkata hak ba kila 1 point menta ke singi hapo nong ba nong ston banyak kun bersaya kan nang kiwirat la syai knang ba kini rung sya ka semi final henrenga la ban ong ba manu ban job namar ba baro arti tim kilong tim ki ba klan bor ba ti tang kan ku blaish win pi parlok baro sawan ban page ban sakki da lagi jong ki mar la syai ke singi hapo maran snong ni nong ston ka ba sio he nong ston ku blaish Shibun.